tang kapasi gade kejubab ne kejing penstom ya obo peniap ya ki angel la jong persngau ki pajba ki bon simbenta bantang mombati ya kabala penlong ha khandai lat shalong kum gadak jong jing solem ya kayeng kasem jong ki arngut ki khelong ki basya peniap ho kepala jong hanong ra shalong dangshan ya kete kejing penrem bat kejing solem ya ki arngut ki angel ublei lawan bantang mombati da ki pajba na keleng ki jaka jong nong ba shalong haka jingilam jong ka community candle lights vigil renggat bat ka awakening India movement kawai na ki rupaj ba kabalawan ban simbanta haka jing thang mombati ka kong realities imli kabadi ka long kami na maupan kelapan pau da kabong maki bor jong ka an ki de banai ka jing pen saja ka batang yo kpa ne kino ki badan keti haka kampanyap kamantoy ban set phatok shijing im namar sisin gasngi kilaj hi namar sisin gasngi bakilaj kinsa sim nong kalyang yethu kate ka long kami nagalyang jong weu riu rang ba ulatip kerteng kumuba koridor khar mujai ula pensngau bakum gajat penriu khasi sisin meladan ke terut sniu ha ka longyeng longsam khasi deiban pen khoj sendon ya kata kapam ka jersey kum ke jingset along barok shijingim om dei pen pelachu namar kan shongs ir ka shenong ka thau ya thu te rang ba kalong ka jingja borom ya ka bri jong hanyo trap banyo sngo ya ka jing jersey ki kam sniu kum tau la karpat iki bor jong ka ain ne ka sarkar ka dei ban ai ka jing pen saja ka batang ya ki bele iki kam pojaj ban simno ya ka jing im jong ki khon la jong nakaliang jong ka kong Agnes Kharsiying ka bari president jong ka seng CSWO kala penrem ya ka deputy commissioner jong ka East Khasi Hills district bat ki magister ki balawan khang ya ki to ki bapenlong ya ka jing thang mombati ba ombit banwa ya ki dur jong ki arngut ki khlung ki basya penyap hau kepala jong ka kong Agnes Kharsiying kala takrain teng kala ya ka deputy commissioner jong East Khasi Hills district namar ka wan khang ya ka jing wa bat pen idur ya ki dur jong ki khlung ki balasya penyap ketai kenong ilam kal ongru balada kalong bian balai kam khang ye gitu giba pensa priang ha ki social media hoy hapeng ka jing sngo si ka sngo tho ya ka jing thang ka jong phi namar nga hi ngare tang ka priu re ka no ka mong ka man sim ka jong nga te ma phi le te phi mong palat han re hapeng ka ta ngong ye phi shakri bhai utrai ba phin la ban ya shem pat ha ka wei ka sngi bat nga don ru bat ong ha ka banta ka bangi kum ki pat ba bat kum ka long yeng ka long sem ni doni kata ka mensim jong ka jing sngo shrai halor ka jing ja ka jing dusman ka jong ukpa ya la I jong ikon han rai na marba ngimla bangin shim ya ka an ha ka ti ka jong I ba ka ti ka jong ublei ru kam sha ban shim ya ka an han rai ka an ka don ban pen hitam bat la da ka an ka shim om judan pop namar kata daga we ka sor nga kwa bangan ong ni baro ki pat bangi de ban ong bangi de ban rai bet ban pasi yo kadai ne kam dai mangingim la ban shim ya ka an ha ka ti ka jongi namar la dangi shim ya ka an ha ka ti ka jongi kalong shabar bat kalong bangiru ngirong kum johi kum tu ubri ubadon ya ka mensimrat namar kata ka an ka don bat ka an haba kalle ong judan pop namar kata ngate ngamong bansat along shijing ngatang ong pasi na yo namar la dangi ai lad yo bon em saho kamot kinsa don biang kum kini ke jaj breu ki ban shim kabu ban shu shim ya ki mensin ki ba loy loy kadai ni kam dai la dangi ngi ai lad kamot kinsa mi shibon ki ban ladon bor hakari ke jongi menno pan judon kum kani ke jingja ba ukpahi ya la ki jongi kon on lekat kani ke kam han rai mentah hakari khasi ke jongi radan balai namar bakan kam trai kam han rai lada kaan kam trai kam ni haban yang persya ya kane kat bakam pat trai kam ni haban ya ki ya kane namar ngim lawan sya ya kane ke jingle pojat ke jong ni ukpa kadai ne kam dai namar katangi de ban rai phasi ba yo namar lada don kum kini ke jaj breu kam shong singan hakari khasi ke jongi kaan kadon ni nganom shim ya kaan hakakti ke jongi namar ba utau ba yale da kawat uhabi penyap da kawat lada ngi penyap ngiru yang sasha penyap namar kata nginom shim ya kaan hakakti ke jongi han rai kaan ka haban le ai halor kane ke benta shisha but tapni ba society lahir dor shisha namar hadu benda kuat ya kata ban ni dai banyak mi ban perhat hai kani
ini balik berkat ha balai kali ilang likwai kami kat ke bat trigger kat ni ya ban peniap kat ikut yang ikut aku bat ni kuat ban pentep ni su tharai mo song kulit ban pet yo don tilang manu deru namar ba kwal armut kelung lada ubat bro armut uat dekat ba pinhap keli jengkeli ITC ta anyu nang begini aktif berfait namar ba kani kam dia pokso case de at least in pensyai kini pai ba berfait ba nakadaw yu kim sya ikidur namar kat kum kani ka jingyap jengli kelung kala kendit sisaya ka society berbuat but pada kibriu QE yang ketua dua kin dan susu kin ai information susu yang ba oh kini kena dia itu kesni kata beje bagi tu bagi at least ke investigation kan dia kalau bayarap lang am ipai ba ndai minta ki awat penidur ngalungo aku aktif yang an panu ko an ba DC lani magistrate wan hak hang itu kadap da bikin sokia ka bakrau ba kumuk ba jong kikun la jong ba unsim no ya la ka jong keting im ngidap da bikin soki ka bakrau alor ka ni keting ja nak benta hadu ba dan ju keting snow dan ju keting so senaya jen arwah kikun ban sim no ha ka ju ka por ya keting im ban ni pernem joru yau ni briu nong le ban nga kerpat ya kian ke badai ban pet ya kaan bikin set along yu serta tikim namar ba lada jaba ulai uni ukna de se ke snong ka thau bro ko wairu kandon hapdeng ke jing sier ya ki kena khulung ya ki wei pat banwan namar ki ohna hakata korpom khasi khara jongi ba sisien ba uladon ya keterun de yo bakawan ca kawai kepor na kawai kepor wat kisnong kinong sencar snong kinom la bante lakam banda kin ulalai na kaan lesi bala dakata kaan kan pelan nrengi banjur lu ba kaan kebadai ban pen ya kebor bersencar ba uno brio ba bakli ku mensupai tin biang bam bala ban laj na kabil in penrem jor wat kita kibri ke bala ban piel ru tengi kerpat nagalan juga district magistrate ba kansim kia kan ikam nagaliang jong police department kansim kia nagakam bat kawai ke bas ngaulingo kalong ba balai bamsya ba dawan khang di magistrate ini ba imsya ban bu ya kata gadur lani ban print lani ban viral ya kata gadur hendrai lada jah ke pertai baro kawai ya kidur jong gitu kena lani jong no victim kata kamut syakipai ba kila ban sam keleng kenang ba kipai ba kin long kumki awareness kenang ba kanik awareness kenang ba kin yu ajing tip banwan rai information syakibor badai kmi hendrai hak hangni apa jelami khalia jungi pada kalau ke bas ngausi hadu kata-kata bat ngapenrem jor hiru ya gibre gi bawan khang ya kani tip ngati bom dai ya ka an ngam tip ya ka an kamut yu kata ka an banwan khang na marhaba ki media bro sitio tam kila de viral gidur baro si mekhalia kila tip lod wat sabar jong ke laru labon batip ling baki newspaper ling baki media ling baki social media tang kata ka wei